Wakaneke yu Chris Bakuit, tungin Duwai, Nagabinda, ka Jingjatai, Bam Chukut Min Siem Jong Graceful Marngar, Duwairu Nagabinda, ka Yinga Sem Jong Abanli Siang Shai, but Yobaki Shilla, but Barosongu Kikun, Kamdam Nagabinda, Baroki Jinge Kabakaneke Yinga Sangai Kandu, Niduwairu Nagabinda, Lawrence Karkongor, but Bayahun. Lang Mary Karkongor, Bastangi Exam Junkie Mindakasngi, Niduai Nabinda, Danisha Sotun, Bapin Craig Exam, Duairu Nagabinda, Ilarisuk, Basai Moit, Bad Larihun, Basai Moit, Bad Ainisha, Rani, Bakin Tobag Exam. Life spotlight. Tongin Mandragi Jing Dumu Jongi Baro, Nagabindaki Bapangi Bashitum, Nagabindaki Nabara Badon Habadengi exam, Iduai Nagabindaka Ri Kabayale Yaka Tuma, Israel Badiran, but Nagabindaka Jing Suk Jangaparte Baro Kawe. Iduairu Nagabindaka Inner Healing Retreat Kaban Stang Nadu, Snitodi, Akanega Tayo, Babaro Kiba, Wan Shimenda, Kinyoga Jingai Jinkurko. Ha kerteng opa barukon barumen siem bakuit. Amen. Kajinga jango try jangi Jesus Christ but kajingi jango blay. Lem but kajinga sulak jango men siem bakuit kindon renka but pi barro. Renka but piro. Kohimen kopara. Togin sange shipor ban kuslai halakadonur kamen siem. Kajimpule men dakas ngik pin kan mau yingi bangide ben roy ha kajinga jango try. Kadbanang roy haga jinga jong utrai ngilaban penduno yaga jing seni bara hapo jongi bangin kendiu yau jisu hapo jongi taga jing kuit mensiam tongin aiti hau jisu baro ki kam jongi baro ki jing snow jongi baro ki jing kwa jongi kaba yalam bakala yangi haga jingim jongi tongin longa jongu jisu bangin yai rengkat badu haga jing kuit. Jisu beit map yangi side kud yangi na baro ki jing tingit janga pop nga pala how play badon board baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parkat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palad janga daka jingle palad janga daka jingle palad bakrao janga namar kata ngakarpad yakamairia bakui Kabayaisa kateisoti, yaki angel bakiri koi, badia pi ko himen ko para, benduai nagabinda janga, how try ublay jangi, ublay badon bor bara unisune yangi, badandala mapigi pop jangi, unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Jangi penim ya.
to nginia duwai ni duwai nagabinda bara ke jing dumo shimet nagabinda ke jing sup haka parthe duwai nagabinda ke inner healing retreat ka ban stang na dus ngi thoding bara ki badon jing tumo ban wan shimenda ka ne retreat ru ngai ti ki koblei badon bor barro ba im junam to penyait yaki kam jangi khatkum gamons ngabha jame knamba haka kerteng jongukun ba it e jame en nang pen roy yangi haki kam babha dautrai jangi Jesus krisukun jame uba im bat sansha rengkhat bat me haka jingelong kawe jongumen sim bakuin ublei junam la junam Amen. Kajing pule na kishiti ba archong upolus bakoy chaki kristan hakorin. Ko para da kabaya trailang bat ukris ni kerpat ya pi ba an pediang le no ya kajing ai uplay. Namar uong hakaya kababiang ngalasya skor ya pi hakasngi kajing penim ngalayarap ya pi. Hakmi mentakin kata kaya kababiang hakmi mentakin kata kasngi kajing penim. Ngim penthut yano khnang ba kan omdon kano kajing keno yakikam jongi. Henry kum kishakri ublay ngin penpau yalade haki ki baro. Lingba kajing yaisha kabakraw hakajing jenjar haki jing kijing kordet kijing syak sempat kijing set bendi kijing kiwin kijing tray shitom, kijing pedmet, kajing tangan, da kajing loy, kajing tip, kajing yaisha slam, da umensim bakut, kajing it bapalay, kajing keren hok bat kabor jong ublay, lambat ki atiar jong kahok, hakti kamon bat hakakti katiang. Hakayok burom bat kajak burom, but nam bat kayok nam. Lanyau yangi kum ki riu syukor. Penban ngilong ki basisha. Kum ki bomdon bay itu. Penban ki la itu da baro. Kum ki ban yapno. Penban hakmi ngi dang im. Kum ki balasya penshitom. Henry ki bompat syak penyap. Kum ki ba kuslai. Penban ki ba kemen barabor. Kum ki ba kordo. Penban kiba riuspa yabun ba kum kibom don pause kiba don lot ya ki baro kaktin jong utrai San kindai putra nobal nyau spa prapunyo.
tungau ni jauh bangin ya wan shong ta bangin shong ne badu. Utrai undang reng khat bat pim. Kajimpule naga gospel bakuit kat kum Matthews. Ujesu la ong halaki sinran. Pilayus ngo bala ong kakemat namar kakemat. Kabiniat namar kabiniat. Ngapat nga ong hapi. Warle persya ya uta u basiniyu. Henry lada uno utap iapi na kangap kamon. To pensya hau sa ya kawai pat kangap. Balada uno uparep iapi badu ushim no iya ka sopti jombi I unmat yo ya ka jain kup jompiru. Balada uno upinbor iapi bankit jingkit shimer takit armer. To ai hauta ubapan eye napi. But wat kintait ya uta bapan keliang napi. Ka gospel jong utrai. Kacing yara ya mega Chris. Kohimen ko para bayir ha utrai Jesus Christ. Kaperte menta kaim happadeng ki jingting jong ka tumaba. Kamda me ya ka Middle East. Kabakendup yang ngi baro haka Asia. Ngi baro ngi imenda haka jingting jong ka tuma. Jingting jong ka jingjot. Jingting jong ka jing penia briu. Kamda me kadbang yos ngo kuborman gasngi na Iran bad Israel ba ka tuma kanang jur kadbanang iaid. Wadlada ka ri ki bakam he ki kindu ya ki ban sange ya ka ne katuma kim kongu don giri ki ba shim ti ya ka kam ban pinyasuk ba ki kloi ban ya map ba ki ya kren suk kanam ba kam don tuma henre om don baro arliang ki ba kloi ban sngap yano ka gospel bad ga jimpule minda kasngi ka kendu iyangi halor kane ka jinglong jonge beriu. U Paulus bakudo ang watnum pediang leno e yaga jinga e jongo play. Watnum pediang leno e yaga jinga e jongo play. Baro mangi ngilong ki kristan kila pediang kerpang yaga jinga e jongo play hapo jongi. Kajinga e jongo bele kan perlong iyangi ban id. Kajinga e jongo bele kan perlong iyangi ban yaisha slem. Kajinga e jongo bele kan perlong iyangi ban yamap. Kajinga e jongo bele kan perlong iyangi ban snaulam yakiwe, ban isine yakiwe, ban sautu yakiwe, ban ngi iait haka jing tip jongo bele, kabor jongo bele, bangin keren ya ka ketin jongo bele hapo jongi ngin keren ya ka ketin isne ketin hok tin jonga jing shisha but kan perlong yangi bania sirim bado bele but ban penshai shishu halor kane ka pang ujisu la keren ayu jisu ulang minchua pelayos ngo biniyat naga benta ka biniyat ke kemat naga benta ke kemat Shisin mano batap yapi kain ka sha yakiru ban tap persya yaki ne les new yaki
Lada mano baklong no shi kemat jompi ka ain kala sya ia piru ben kolong ya uwe kemat jongu tau bales new ya pi. Lada uno what ya ka ketik kamon jompi kade ka hok jompiru ben ot ya ka ketik kamon jongu tau nongshun. Kata kalong ka ain hindai. Mintang yos ngoru yakini kita mabaro kibud ya kum kata ka ain bammen shua ka jingwan jisu. Kibriu kimdon ka jinga jongu kris hapo jongki ne ka ri kabam pintre kam ya ka jinga jongu kris ha ka jingim jongki ne ki nong senshar kibam tre ban pidiang ya ka jinga jongu kris ha ka jingim jongki kin im ha ka jinglong kendai kin im kum ki riu barim kin im kum ka perte barim. Henry lemba uji supat uji ngilayo ya ka jinglong ka batimai ka jinglong u kris ka jinglong kristan kalong baki kloy ban yasuk uji su haba mano batap yapi pensha ya kawai pat ke liang ruhaki kaya kata ka bor ka ba pelong yapi lada mano batap yapi ban pensha ya dakawai pat ke kematru ke siliang ru hakiwai kata kamde ka ain barim ka ain temai lese pi bas ngap iya ngapidon ki kelung kinna haying jampi haba kidon ki kelung kinna kiwan yela kai batpi tentang ki kelung kimtip dese kitab yapi namar ban pin kamen yapi pin pai biang haki leze haba ki wan ban nyat ya pin sha ya kitabaro bale pile kumne namar ba pi id ya ita kelung namar pitip ya kata ka jingkwa jong kelung kalang ban yala kai namar ka id ya pi badi tai kelum in sautu haba ile eye pisngo pang haka mejombi warlada pisngo pangro pin sha ya ke kelung ban lekat ba ki kwa namar pi kwa ban pin kemen ya ki namar pedon jingi ya ki Jisu ong ya kane kaju. Habadon ka jingid ha ka donut, habadon ka jinga jongu kris ha ka jingem jongi, ngin stang ban pin kalain ka ta ka jinga jongu kris, te ngin stang ban im ha ka jingkuid. Ngin stang ban pet ekibrio da ka jingisine. Henry haba kane ka jingidu kris ne ka boru bale ka jinga jongu bale klam trekam hapo jongi ngin peit ya kiwe kum gi nongshun bar lada ki le yanga kumne ngan pin baino shispa sha yaki knamba ngako aban job mahaman lagi bru kadon ka jingko aban job lada pide ki shikurim haying gasen lada kalau ka kranchi kendin pin bai ar kendin shaka ban job lada pilong ki himmen ki para lada pi krane ye ngidon hapo jongi ka jinglong ban pen bai arsin laisin ha ka ketin kramba nginsa snow hun hapo jongi ngala job halor kata ka jingya kren lada don kano ka jingya ka jia ngim don kata ka mensiam ban yasha slam henry ngi koloi ban pen bai ketin yaki hadu ban da job ngikren da ke nia kaba kam start hadu bai tai ve is ngaurem hadu bandas pen snap jar yaki lese ngikren kane kade ke jinglong jongi ive pa ive henry jisu andra hangi da kawai pat ke jinglong kabatimai omde naga benta ka biniat ne ki yaki kino ki kam basiniu ha ka jingim omde ke kemat na kabinta ke kemat henry ke kemat ke badap da ke jingid ke biniat badap da ke jingid ya ke keti badap da ke jingid lada ke keti kade ben yop pedang ke jingid kade bandon jinga hapo ke mensiam jongi kade bandon ke boru bele ke trekang ha ke perkat ke perdain bad ke jinglong ubriu jongi lada ngimdon kane ke jinglong ngin le dusman ya kiwei but nakata kadau jisuang haba ki brio ki penbor ya pi banai sopti lau lut na dong shadong
lada we uburi wan ban pinbor ye pi ban lau ye ka sopti daga jubor kaya ka reaction kaya ka jinglong jonga ngan sa stang ban yada yalade ngan stang ban le dusman yaw tau buriu henre ban lau ya ka sopti lor hangda katrekam ayu ka jingidu bale ka jinga e jongo bale ha ka bastang katre ayu ngakwa ban yale dusman ngakwa ban yada yalade henre haba ka bor jisu hapo jongi katrekam ngin stang ban penrit yalade nagata kadaw haba uno penbor yepi ban yai shimer talong bakloy ban yai armer kalong ka jingtre jongu men siem bakuin haba pistang ban yai shimer lese upenbor yepi ban yai lese ula tanjubor yepi henre ha kaba piyai shimer daka jingdom jaka jimbetar suki pasuki halindi kastang ban trekam ya ka jinga e jongo ble jingir jongo Jesu but pi ong mintangan yai dia pi lada pi don kam arne laine saune sanmer namar omdeshu manga ba em ukris u im hanga kane kalong ka jinglong kabangi de bandon haba kane ka jinglong kambat trekam hangi ngini ale tema hayinga sem jongi ngini ya kajia Henry Shisin ka bor Jesu kastang ban trekam ngin long ngi kelalong ki kun ki ba tre na ka benda ka jingsu wat habadon bon ka lat ka lindi ban ya kajia ban ya dom ya bitar ngin stang ban shim da kawe pat ka lindi jongu Jesu ban map ban ya suk ban pinjem ya ka jinge jongi baro ka jinglong jongi baro naga ta daw ko himmen ko para ngidon kamben tuwai naga benda ka perte namar ka perte kabamdon ukris ne ka ri bamdon ukris ne ki nongsen shar bambadon ka ne ka jinga e jong ukris kiniait barabor naga benda ka kemat naga benda ka kemat ki kti naga benda ka kti kaburom naga benda ka burom kaba kilaja bat kilastang ban ya kajia kin penpeit kin penyap ki beriu kin penjon ya kari ban ngidon kam banduai bakindap daka jinga e jongu kris krampa kin sautu kumba snautu jisu kin peit kumba peit u jisu kin snau kumba snau u jisu bat kin stang ban yoi ke jingid uble kabatre kam hamal ke benda jong ka jingim ngiduai na ka benda ka ne ke jingai ha ka ne ke yukrish bakuit habangi don ka jingale hapo jongi jisu be id karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangin dup la ban penroy ga jinga ejome hapo jongi bangin im ha ga jingkuit ngin im ha ga jingai sha slam ngin im ha ka jing kren hawk jongi ngin im ha ka bor jome man ga kalep mat banwanra jingsuk banwanra jingyatli haki ingasem haki imlang salang hakari hakaparte barokawe enyaro ya utrai Jesus Christ apply ka jingate ka jongi ngangate au blame pa badan bor baro unang tao ka pening bat ka daw but how Jesus Christ kun marwe jongi utrai jongi ya bala puna men sim bakuin ya bala kana ka Maria teisoti ya bala shale ben popon Dios Pilatus la sanar pna yabu la yap na tep yabu la hiasha ki bayap haga sni ka palai la mi pat ni ki bayap ulak kisha bening usyang syakamon ublay pa badan bor baro nang dawn wan pat ni bishar ki bayim ba ki bayap langhet how men siem bakuit haga balang Catholic bakuit haga jingya sala ki rikoit haga jimma iki pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam jikut amen Lai spark propua.
ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia janga ba jampi kallang ka ba priang phun hau blai upa ba don bor ba ro to trai pedeng jing kenya ni ji jompi ka mata ka jing ro ko puram ka jing jumu ka jing to ngi ba ka ba ku jumu ba ko wei to priang phun ko trai ya ke jing terwa jangi ba da ka ba me pen kuit pen gantang ya ki to ai ngi karpan bakin long ke ba penim yangi dau kris utrai jangim amen utrai undon dreng ka bat pi ringkat bat pi to kentiu yala ki donut interior ki shau to ngina ingu ya utrai ublai jangim ya sam hang bat ka dei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame ko kindran ko pa ba kuin ko blai badon bor bat bam jikut nemar ha ka jingit melatau yau bentriu Pada habala pindram iawu kat kum ka hok melasis pa iawu daga jingisne lemba utrai jang iu Jesus Christ lemba jangu ki angel ki aroya ka buram jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu ha kama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarapim bala karku ki mane rengkat daga jingkomen ngi karpadi me to ai bagi sur jangi kinia so bat ka jangki kadba ngi penpana daga jinge ro bas nge wre nginang duai bangin nom pediang leno ya ka jinga jangu kris ka po jangi bangin pen roy ya ka jinga janga jingkuin ka jingit ka jingisne ka jingmap pat men siem baniatali men siem baniarap ai ba jisu unam pen roy ha po jangi ya ka jinglong jangu play ha po jangi ha ka jingim jangi ha ka inga sem jangi ya itia ka jinga jangi baro pat ngi duai na du ka tonu komen siem bakui wan kiar halo jongiro dashisha melongo bakui kotrai katemei jang ka jingkoi barom nemar katangi karpadia me topen kuit pen kantang yakine ki jing terwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango trai jangi u Jesus Christ. Haga por baladino yavu badala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu bada ka ba aingu yame ulakdia yavu badula ai halage senran u ong tushim batobam nakane pi barro nemar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naka benda jumpi Hagaju keru kamendala le bam ulashim ya kakuri pada kabaingu biang yame ulaya ka halage senran u ong toshim bat di na kane pi barro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutam bate mai bad bam chik ya kaben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jimap yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris ta pen kuid yangi pen kuid ya men siam hadim pen kuid pen kia ya ki bapangi bashitam ya da yangi nau bamen na ki kalam
ka jimaya jong ka jinget Namar kata, ngi ke ba penmenda ya ke jingia, bad ke jimmi pa jangu, ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim, badia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai nguai dem namar mela nyu yangi, ki ba bit, baniang hakama jamme, bad ban shakri yame. Da ka bas nge verit ngi karpad yame, bangi ke ba yo binda haka met bad ka snam ukris, ngin long ke ba la penyat le kawai, da umen siyam bakuin. Token mau ko tra ya ka balang jamme, kabala priyang hasatala kaparte pato penjana yaka haka jingi renkat badu lio upabako jangi wilbat bishop jangi bat bar ki lingdo bat kirinium taken mau lemro yaki himmen ki para shinrang bat kinde kibala yoti ya da ka bakern men yaka jimmi pat badia baro kibala kalat no haka jingi sune jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi barangi karpadia me Barengkat bat kamaria te soti bakui ka kami jango bale. Ujasa bakui do kurim janga ki apostol bakui. Go Francis de Sales bakui bat baru ki rikui ki bala pens ngabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit banyo bin dalem haga jingim bam jikut. Bat bangini ra bat pendon buram yame da ukun jame u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kallong hameyu blayu pabadon bor haga jingelong kaway jungumen siyem bakui barro ko buram bat ka jingero junom la junom Amen. Kohimen ko paratong intuvai nagabinda ka jinga e jungu Chris ban roy hapo jungi knamba ngindup la balong kikun ki batimai ki balong ka dakashin jang ka jingsuk ka jingit i pat ngiduwai nagabinda ka parte bakandon ka jingsuk ngiduwai nagabinda ka inner healing retreat bat baro ki bawan shimenda kinyamad i ka jinga e ka jungu Chris aka met batas kamen siem jangi kopa jangim ba habening kalong ka bakui ka kateng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakindaw kumba habening toai yangi mindaga jimbam jangi kabahala kasngi Bato map yangi kerengkang jangi, kumbangi rungi map igabeles niyo yangi. Badwa delam yangi siya ka jimpen shay, henray tapalait yangi naka basiniyo. Top light yangi ngi karpad kotray, naga jing siniyo baro. Haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ngi jangi. Knamba daga jing yarap ka jing isne jamme, ngi light baro bo naga pop, bad ngi niyo jing yada naga jing jinjar baro. Kadbang idang ap kemelindi aga jing karmen bakuit, But ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Namar ka jume kalong kaima, ka jume ka por ka buram, junam la junam. Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jume, ka jingsuk ngayi happy, ka jingsuk junga ngai happy. What pay digi pop jungi, Henry ka jingay junga balang jume, but haka jings born jume, tai hakai ka jingsuk, but ka jingyatali kaway kat kum ka mon jume, mame uba im, but basensya, junam la junam. Amen. Kajing sukutrai kandon barabo rengka bat pim Rengka bat dap daga jing edu Kristo ngin ya ingu markadia. Amen.
hakami ukun lambro jungu bale hakami bucket naga pop janga parthe sukita ke bala kor shaga jing kawai jungu kun lambrot Bukan rat kebang wisam hak pemandrung pori yang jena dari sokan kadir kemusim jangan kasiai. Kamet berkesnam jung Kris kandia shaga jing kam jung communion bakuin lemba kanega communion men siap Yesu ben gantang shushu yangi ben roya ga jinga e jame hapo jangi bangin nam peleno e ya ga jinga e kapangila yopania ai ba kanega jinga e janga jingi jingisne ga jingma ga jingkoin jingya shas lembaro kanya rap yangi Bante yaga jingim jokiwe barka balang barokawe Jesu ngi duwai naga bintang ki bapangi bashitak Ai baga jinga ejo me kanang roy hapo jangki Ben pindo no yaga kinyang jaga jimpang hakamet ka bar jangki Namar bedon hapo jangi ka Jesu Ben hukum halur ka jimpang hukum halur utsu edukrai Jesu be kran naga jing suni baro naga jingim jangi Naki inga sem jangi Shimdi pura yangi vay pay vay Ben roy yaga jinga e hapo jangi Pangindup laban im haga jingkoin barabor haga bor jame Jesu ben gandang yangi ben slay yangi ben koi ben kia yangi Jesu ai bor yangi Jesu hallelujah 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 Jesu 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 ta yangi bapang ki bashin tambaro ta yangi riba per ta bakandon ga jingsu ai ga jinga e jo me kanang roy hamalla ki inga sem hamalla uppa hamalla kame malla ki kon bakandon ga jingsu ga jingatali bagin dop laban pendo ya ga jingis jingsni bara na po jangi hallelujah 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 la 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Hallelujah
ha ke jing ri ble tong in duvai ke jing duvai jubilee banginang trang naga binda ke jim pen jampura kat bang ye shimenda ke kam isune ha ke negasngi ai ba kallang ka bate ya ka min siam jangi kopa obaha bening to ai ba ka jing he bang mana ai hangi hau kun jameu Jesus Christ o himmen jangi bad ba ka telij ding janga jinge spoon kan kalang ha ke to nu jangi dau men siam ba koi kan karsio biang hangi ya ka jing karmen bala karku naga binda ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen la dur yangi shagi nong lur lingka bam jo shang tai nan bet ye simbai janga gospel to ai ba ki do ki simbai kan pen la dur na chapo ya ga jait pen riu ba ya ka parthe mariang barok hawe ha ga jing kame lindi batikana ya ka bening batimai bat ka parthe batimai haba enda ye ki bo jongo bammen la wengno kaburom jame kan ting shine judam to ai baga jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkermen ya ga jingang nud ya ke tia jingkan show happening ai baga ta ga ju ka jinga e kan pensa priang ya ga jingkemen ba jingsuk jonga nong sius pa jongi satala ka perte shame ko ble jongi bala karku junam kalong kaburom ba ga jinga ro junam amen koppa jongim ubaha bening kalong ka bakui kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendau kumbaha bening to ai yang iminta ka jimbam jangi ka bahala kasngi batamap yang ikirengkang jangi kumbangi rungi map ikabeles niyo yangi padua tialam yang isya ka jimpan shy Bray tablait ingin ka basniyo amen ko blay ko Maria daga chingae utrai dun bat pala karkuye panap te kinde bala karkuye usopo jong kau Jesus ko Maria bakui ko mi jong play tuai na kabinda jong iginom pop minda ba ka por ka jingiam jongi amen ka buram hau pab hau kun bar men sim bakui kumba ka lang ka ni kom kum ju minda para bor jinom la jinom amen to nginia duwai to ai ngi karpat ko blay badan bor baro ba katba ngi pidiang yaga jinga e da ka ba me ai hangi yaga jingim bam jikut batimai ngin snow kraw barabor haga jinga isbun jame daw Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim blay badan bor baran karkuya pi upa baru kun baru men sim bakuit amen ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampi yisamu yaule ambarsis pa sapunya Junam la junam amen. Inyo ro utrai Jesus Christ junam la junam amen.